Ngai habukum gini gisi ke bangi im kadon ga jingiap haga balang hagi gisem ga jungas pi bat hagi im lang salang bat ga berthai borok ko wai kadon ga jingiap larangi pe ka balang ga jingi ga jingiap jogi khon jung ga balang ga jingiap haga jinglong matsim ga jingiap haga ri jungi haga state jungi kadon ga jingbam sap kadon ga corruption kadon ga jing bom ko ngu hagi ngasam kadon ga jing im ka bapen sumar kat bagan ka berthai ngayu i kadon ga jing yap mentah ki puloi bajinga haga yang gesam nang kong ngayu i kadon ga jing yap wat haga jing im shimet kadon ga jing yap ki puloi bajinga don katukan ni kiba duai kiba yam namta kiba hayeng gesam let's say namta ka shnong ka tha namta ka balang namta ka state Meghalaya namta ka Ri India namta ka berthai borok ko wai natip don ki bedwai namta ki metse ki bakodor ki don pedang gajingyam bat abang apet hasadong sakun jong gajim gajinga ngayu i gajingyam ki blobjinga teng nga perkhat nga sngosi nga try ngala dwai tra lano men penem ki lano kin syam me try lano men kata ki try oi namta ka yang kesam jinga nga syai dwai ba utrai un penim ye ngeng sam janga bat ngai ngu utrai ngai i ublei ujubab ye jing duai janga ki plok bi jinga kan ngut update jong pi ki ba pe ye ni video mata kadon ga jing yap ha ga jing long matsim ha ga yeng sam ga jong pi kadon ga jing yap ha ga jim ga jong pi shimet kadon ga jing yap ha ga imlang salang ha ga balang ga pipidon kadon ga jing yap ki plok bi jinga kaktin ga jong blen na ga gospel uyanes kil no bakhat we lada pi pule ka baro hang ni ngi i don ga jingyap kini gi shipara Lazarus udon pedang ga jingyap ong gatin ga jomble ka Mary bat ka Martha ki don pedang ga jingpai donun kila pha yu Jesus haga por ga u paraj ki upang Lazarus re u Jesus u klemwan ha ta ga por upen sleman wan ong gatin ga jomble bat u Jesus wan hadin ba u paraj ki ulayap la sausi halum jingtep bat kini kiwan banit ho Jesus ki ong ladam midon upara jingi dalele unom yam bat ngayo i ga jing khmi lenti jong kini ki armun ga jing khmi lenti jong ki Jesus Christ bat ki don ro ga jinge ka bakira khmi lenti Jesus Christ lano unwan bat ong ga khtin ga jong ble ha ba Jesus uwan ka Martha ka lej ban mare ban wan Jesus Christ kam am ado bau jisu undawan che yeng jongki kidon apdang gajing sngosi kidon ro katu kat ni ki metsem ki bukoror ki pentengan yaki hanrai kini kamartha ka phet kamare ong ka tin ga joble ka late Jesus Christ ka de thu ka da kren ro Jesus Christ kani ka pen i ba kamartha ka don ni ga jingai bat ka don ga jing sngot thu bau ni udai ta Christ uni udai ta ublei u imu bala ban penem bat ong ka tin ga joble ba ka Mary ro kelelek ban dem krup haki jat u Jesus Christ ban dem krup rengkat ki jingjau uman rengkat kata ka donot ka ba bek ka donot ka ba pat ka donot ka ba sngot hu ba uni udai kan rat uni udai try ngai i balang ba ga jingdwai jong kini ki armut ba u jisu u yo i bat ka kata ka donot u Jesus Christ u yam u Jesus Christ kapan ki u Jesus Christ kapan ki ga dono jong Jesus Christ namaru yo i bakini ki pru ki klem give up ki ngej bat ki duai ba upara juki onim kim singau thu ek ega bakile rega jing khmi lenti juki hangni ngai i yo Jesus Christ bakin yo mani syam madu Jesus Christ ki klem kren kunyumru Jesus Christ namaru pen slam manwan regi doni ni ga jingej bada ba u Jesu yo i ya ga jingyam jong Mary jing yam jong Mary ya ga ni jing mani jong Mary kala pen ki ga dono jong ulayam bat ong ga khtin ga jomle u Jesu ula pa khel ula ong ga Martha khle yo taw mau bat ka Martha ka ong kum nongan khle ula itung menta u Jesu ong le ya ga bang ong bat ka Martha ka le ka pha ya ki bru bakin khle no yo taw mau ka ko ngo ya ga ba u Jesu Christ ong wal ada ka don aplang ga jing atatin harga ko ngu ik ege ba Jesus Christ ong bat Jesu penim ya Lazarus ong katin ga joble
ki pelok ki jinga kat nungun da pleng jong pi ki badwai nam ta ki bahaya ngasam jong pi kat nungun da pleng jong pi ki badwai nam ta ki para ga pi nam ta ki kimi ki pa nam ta ki khon ga jong pi kat nungun da pleng jong pi ki badwai nam ta ki khon jong ga balang ki khon jong ga snong ga thau ka ri ga berthai barok ko we bat haduk menta phim yo ga jubam let se pi duai nam ta ko pa jong ga ngasam kap don ga ta jingala pi give up no pi ken no ngakwa ngan oi pi pro jinga jisu un le ka por ga jong yo le se pila ken no ban duai phim kwa shu ban duai namar ba jisu u klem jubam ya ga jing duai jong pi jisu pan slam pan jubam ga jing duai ga jong pi ngakwa ban oi pi pro jinga kini ki arut kilong ku nuksan ta jonga jupi hatu pi duai ni em daga jingai hatu pi thelun em la ga jonga donut ho Jesus Christ hatu pi mane ni em Jesus Christ wat apdeng ke wat apdeng kata ga jing slam ga jubam ga pi yo no blai hatu pi the em ga donut jupi Jesus Christ thelun ke ba pi don ki pro jinga ujisu un pen em ga bahaya ngasam jupi ujisu un le ka badon kam ye pi ga long ba pin ko ngu ke ba Jesus Christ ukran wat ong ba ngamla suban kala namar kadon ka jingiap ka jim jinga wadong ba utu umla su lakut tu wadong ba ukhon jinga ulakut let's say pila persyang da giwe pat kilan hari kalong kamjo pila give up no piong om don lat su tu ngakwa man oi pi club jinga le ye ka ga ba pi utrai wang pi le ye ka ga ba utrai shikri mane ba yublai the ga do no jupi ka jing mane ga ba pan khi ga do no ga jong blai ka jing mane ga ba pan kata ga do no ga jong u Jesus Christ but un le ye ka ga ba pi pan tip shu pro jinga un le la da pi the lu ga do no la da pi shikri u la da pi le ga mon ga jong u un yo sneu ga jing dwa jupi but la da pi le ye ka ga ba pi sneu ba utrai u kwa ba pin le un le ki pro jinga un pnim ni ga ba yeng sam jupi un pnim gi khon gi ti jupi un pnim gi kmi gi pas pi un pnim ye kinu nom sem gi kodor gi ba pi duai let's say gi parlok par George pi let's say ka samla jupi let's say u samla jupi u Jesu un pnim gi pro jinga la da pi duai de ga dot no baro de ga jing thelut la da pi duai de ga jingeng klem da artatin la da pi mane yo try la da pi ailut cho try la da pi wan man dem kru pa ki jar of Jesus Christ u Jesu un pnim gi pro jinga un yo singaw ga jing duai jupi un le ha ka bor ga jong un pnim u blen kar khu